Kublai ki parari. Sashi sen lengba ka man ki bat. Ngalayo kalat bani kendu ye baro kirkhot ka long ying jonga menta. Pediang sengoba ye pi shaka man ki bat. Dang kendiat sngi kari kalapoi shaka wei ka thong. Kabala ai men sim yingi baro ban penlong ye kari ka bas kem jingmud. Pin sngo kemen ban sngo ba ka shispa ron jong unong ye lekai kriket kari India. Henry kari India kayo shispa haka wei pat kaliang ka ba kerpang. Haka santrik mentau benai ke jingdon ki hespa nong sengkam ne ki unicorn hakari kala kenjo asya ka shispa. Bat pintip ba ki unicorn ki de ki kam sedang batang nyau shiteng kelur. Ka jingkain lang ikini baro ki unicorn kalong palat eka lai spa lai po $1 billion. Kata ka balong palat arpusan lak kelur tengka. Shisha kani kalong kajing sarong ya man laki nong India. Pin sngoleng ru bantip banakini baro ki unicorn sau pusau ki de ki bamenta usnem. Om tangkata sakat sau teli ki unicorn la penmi haki lai bat sau benai bamenta usnem. Kani kamut bawatla haka jingdon ka klam ha baro ka wei ka pertei ki kam sedang hi ki spa ka jingdon ki nang mi. Ka jingmi kelum baman lau usnem ki unicorn kari India kalong kampalat ban ye kari USA, UK bat ki wei kiri. Ki nong kain nong dia ki ong bah ki snem banwan kandon shushu ka jingnang kiu ha ka jingdon. Ka khubor ka babha kalong ba ki unicorn ki long ye pher bat ki trei ki benta ba pher kum ha ki e-commerce, fintech, edtech, biotech. Ha ka wei ka benta nganyo ka ba donkam kalong ba ka perthei jong ki kam sedang hi ka penpau ye kari India ka ba thamai. Menta ki kam sedang thamai kari India kam long shu tang ha ki sorba ki nong sengkam ki la sedang ban mi na ki shnong ba kendong bat ki nong ba kumju. Kani kapan i ba kinu ki ba don sap kerpang bat ki buit thamai kari India kila ban shna nelum spa. Parlok hadin kani ka jingjob jong kari ka bor ki samla kari ka sap bat ka sorkar jong kari baro ki atreilang ka wei. Baro ki no senyang henry ka wei ka benta jong kini ki kam sedang hi ka mut ka jingyo jinghikai ka babiang. Kinong hikai babiang kila ban ya lam mi kinong sengkam thamai syaki benta bahajrong e. Kila banyalam lenti kinong sedangkam haman laki benta ban shim karai badai. Ngasngu sarong ba kidon buun kinong hikai ki ba IT yaladi ban pensan ye ki kam sedang hi. Usridhar Wembuji dangshen ulayu eka kusnam patma. Mau ubalong unong sengkam bejob. Henry menta ula shim ye ka benta kumunong hikai ki weipat kinong sengkam lajong. Usridhar ji ula sedang ye ki kam jong ha kishnong nong kendong. Ula aimen siye mi kisamla ban le da ka bayai ne halashnong. Nidon ru ki briu kum madan padaki ubalashna ka rensan balatip kum ka one bridge house nem arajar khatsau ban kentiu ki samla nong kendong. Menta ka one bridge ka don palat new pesantli ki district ka south but east India. Palat kendai hajanut ki samla nong sengkam ha kishnong kendong ki yasok bat ka ba ai ki jing shakri shakinong kendong ki badon kam. Ka mira shinoi ji ka de ka wei na kinuksa kala le ka kam badon kam tam hakaliang ka market link skill training for rural ne ka jinghikai haki sap ka yo ka hat hakinong kendong ki rit pai bat ki briu baduna haki dekhot met. Ngala jer tang khendiat e ki kerteng hangne Henry menta amdon jingduna shu kinong hikai hapdeng jongi. Kalong ka jingkemen bakraw yangi ba menta bangila don ya kalat yarap ba biang tam. Haka bangin sanang kenjo syakathong haki kam sedang hi kari India. Parlok dang kendiat sngi ngalalap ye ka wei ka basngu tenat bha haka ba ka sap jong kinong shongshnong kari bat ye ki sap ki phong jong ki long ki badap de ki rong ki babunjai. Kalong ka jing ai sngu bha yanga bala pha de ki sengyarap yeladi na Thanjavur Tamil Nadu. Kani ka jing ai sngu bha ka de ka jing UB kari India bat ka jing kerku ka kimi Shakti. Kajing kimi i jongka yanga. Kadai i kun benriu bekerpang ka Thanjavur ka badon ru i ka GI tag. Nga ai kublai kerpang ya ka kenhuan yarap yaladi na Thanjavur ki bala ai sngu bahayanga ya ini kun benriu bala shna ha ka rukom ki trai shnong. Parlok ini jing shna na Thanjavur ilong ba itenat ka badon ru i ka jing tho i ka jing penkup bo ki kentei ne ki nong sengkam yarap yaladi na ki dukan jongki. Bat ki donru eki kor penmi tiar balapli Thanjavur. Namar kini kajing im jong ki babun ki long ying nong kendong kalakela. Da kajing yarap kani ka kor bat ki dukan.
ki kenthei menta ki lala bandi ki mar ki mata ki jong ki bet shakinong thiet kani ka jing sedang latip ya ka kum ka thar gai gal kai vinai purtakal virapanai angandi ka jinglong kerpang kadei baki arfu artli ki sengyerap yeladi ki yadon bentalang hagani phinkwa aro bantip baki sengyerap yeladi ki kenthei bat ki dukan jongki ki pli ha ki jaka ki babyang bha hathan jabur ki kenthei ki shimlut ik jingkit kli ban sumar nalor ke jingdon ki tiar gi kum ki khun ban riu than jabur bat ki sharak runong ki sengyerap yeladi ki kenthei ki shnaru ki khun ban riu ki jingsiang madan neshilia bat ki ksiar kai naka jingdon ki bakum kini ki dukan ki badi ki tiar gi bat ki tiar snakti ki layat bha naka ni ka daw omtang ki briu don sap ki bayo jingkin tiu Henry ki kenteiru ki sha pen kubor daka baken tiu ka jingyo jongki ngadon ru ban kentui ki nong snap ka man ki bat wat iki sengyerap yaladi ki kentei ha ki jaka jongpi phiru lumlang ye ki jingtip shapang ki kam jongki bat ki tiar ba ki penmi kat bala daka bale kumta omtang ba phiyarap kentiu ka jingyo jongki Henry ban ai ke jingkermen shapang kari India ka bayang halagi jongki kijat parlok kadon ke spa bakenrei ha ki bun ki jat ktin ki jingtho bat ki jingkren khana ha kari jongi ki jan phong ba pher ka bam ka di bat ki riti ki dustur ba pher ki dei ka jing itu yangi kani kadi ki jingye pher kum kari ka penkup borengi bat penlong ka we ka nuksa basngutanat bha ka bayadei bat ka ne ka dei ya ka khun jongi ka kalpana ya ka bangakwa banya thu epi ka kerteng jongka ka dei ka kalpana bat ki jingthrang jongka ki long ki badap de ka mensim jong ka ek bharat shreshta bharat ka kalpana kadang shupendep ka examen class 10 ha karnataka bat ka jinglong kerpang shapang jong ka jingjob jongka ka long ba kamnang ka ktien Canada dat hadu khindiat por baladem omtang bakala puli ka ktien Canada tang ha ki lai banai Henry kala yo ru khandai pu ar na ka shispa ha ka examen ha kani ka subject phila ban lengo ban tip ye kani bat ka dei ka bashisha kidon shibun ki weipat ki kam shapang jongka ka ba phin sngo lengo bat kilong ba shisha bat ba aimen cmp ka kalpana ka dei na joshimat ka ba uttarakhand ka don ka jing shitom na ka jing pang tb menshua bat menba kadang puli ka kerdan ka balai kala du no e ka borio i bat kumba ki ong habadon ka man ka don kalat ka kalpana hadin bakalai kendu e professor taramurthy na Mysore ubala aimen cm ka lengba ki jingtre shitom jongka menta kala long ka nuksa yagi baro lengba ki kam jongka nga ai khublei ka kalpana na ka benta ka jingshlur jongka kumju dan bun ki briu hakari jongi ki batre shitom ban pen khlai ki tin ba bunjaj bat ba pher hakari weina ki nuksa ude ushripati turuji na Purulia ha West Bengal uturuji ude u professor kaktien santhali haka school ba Sidho Kano Birsa University Purulia walaupun kre daga jingtho ekariti sanshar kari haka ktien jong u ka all chiki na ka benta ki jaj benriu santhali ushripati turuji ula ong bakariti sanshar ka penlong ya baro kinong song snong ban tip yaka kumta walaupun kre halaga jong ka ktien kani kan dega jing ai sngo bha ya ka imlang ka salang nga ai khublei kani ka jing perkhat ushripati bat ki jing persang jong u kani kadi ka nuksa ba im na ka benta ka ek bharat shreshta bharat phinla aru banyu jingtep shapang bun ki jing persang ha ka website ka ek bharat shreshta bharat hangni phinla ban tip ya shibun ki kam halor ki ba bun ki benta ba kentup ka bam ki sap kerpang ki kolshor bat ki kam jungo kai perthei phila aru ban ya shimbenta bat snow ya ka jingye pher hagari ki parari hakani ka jingya pilgrim ka chardhan ka Uttarakhand ka badangya yakari daki 1000 ki pai ringgit kilawan poi man la kasngi hachardham yatra penban ngalayo iru baki pai ringgit ki sngosi banyu i ki jabo saudong bala bread daki bawan ya pilgrim ha Kedarnath ki babun ki briu ki lapan pau ki jing sngo jung ki social media ni lek ha ka jingya lenti bakentang bat lada don ki jabo kamlong ka badai Henry Parlok hapadeng kini ke jing ujor ki don ru shibun ki dor ba itnat bala banyu i habadon ke jingek ka don ru ka jing thau ka babek ki don bun ki rungek ki ba mani blei hababa kedar dham kumju ka jing persang ban le khui don ki ba pen khui hajan ka jaka ba kisa kat ba don pat ki we ki ba pen khui ye ki jabo hakilenti yai
Shibuan kiseng bhalang bat kiseng treman sengubha kilay trelang deka jingelap pait ba haka kenhun ka swach baharan. Parlok kumba ka jingyat pilgrim kalong ka badon kam ka jingdon kam ka jingyat pilgrim ru layatu yengi. Bat nga ong ru ba klem ka jingle ka jingyat kamlong ka bapura. Kidan buon ki brio hadi bhumi Uttarakhand ki babun kam mantre ki kam jingpun khuoi. Ushriman Manoj Bainjwal na Rudra Prayak ulala banlong ka jing ay mensim na bawi yalam ye ki benta ban le khuoi ye ka maryang haki arpusan snem baladem. Ringkat ke jingela pait ba syapang ke jingle khuoi ubun kam ban penlong ye kani ke jaka kentang ka balait na ki plastik. Usurendra Bagwadi ji na gup kashi ula penlong ye ke jingle khuoi kum ka benta ka jing im jong u. Manla ka por ju penlong ya ka program ban le khuoi ha gup kashi. Bat ngalai yo jingtip bola ai kerteng ye kani ke jingelap kum ka man ki bat. Kumju ru ka Champa Devi na ka shnong dewar kala hikai syapang ka rukam penlang ye ki nyot ye ki kentei kani ke shnong na ka benta ki lais nem baladem. Parlok namar kini ki jing persang jong kini ki briu. Baka jingyo mat e ka bor kentang ka de bumi bat ka jingyat pilgrim ngila mat. Bat ka de ka kamram jongi ban penne e kani ka jinglong kentang bakin jaman sim. Kumbalong menta rengkat ka Chardham yatra hakari jongi kandon ru Shibuan ki jingyat lenti kum ka Amarnath yatra, Pandharpur yatra bat Jagannath yatra haki por banwan. Haki benai sawan le se kin sadon ki tamasa pen inam ki banlong haman la ki shnong. Parlok shanu bangilek ngide ban penne yala ka buram jong kini ki jingyat pilgrim haki ni ki jaka. Ngimde ban klet e ka jing kentang ka jing khuot ka jinglong kentang ka jaka bat ban yai penne e ka kumba kalong. Kumta kalong ka badon kam bangin ken mau ye ki jingkut jingmut jongi syapang ka jingle khuot. Ya ka sngi World Environment Day laju rakhe man la ka santarik ujiliu. Ngide ban sedang banyala pait ba ye ki saudong jongi syapang ka maryang bat kani gade ka kam ka ban yai beteng lenter. Penlong ka jinge trailang ka wei na ka benta ka jingkhuot bat ka jingthong ye ki ten rai ding. Thung daladi bat ai men sim de ye ki wei. Ki parari jonga ha ubanai ban wan kata ka arpuetrik ujiliu ngin saraki ka Eid International Yoga Day. Ka phangpeneng ka sngira ki yoga menta ka kinti ka day yoga na ka benta ka long briu man briu. Nakwa ban kentu ye phi ban rakhi ka sngi yoga da ka mensim bashit hem. Haoi da ka basumar bat pikir baru na uknyang jingpang corona. Ban ka jinglong jingman menta ka I kumba kala khambha na ka ba menshwa ha ka perthei. Da ka jing aitika ka ba khambuan ha ka balay shimbenta da ki bun ngot ki briu. Kani gadi ka daw ba bun kila penkre e ka sngi rakhi ka yoga ha baro ka wei ka perthei. Ka klam corona kala penlong yangi ban pechmat ya ka jingdon kam ka koit ke khia aka jing im jongi bat ka yoga ka dei ka pedeng ka koit ke khia ki briu kila nang sngutu ba ka yoga kala ban yarap haka met ka phat ka jinglong mensim bat ka bor perkhat perdain nadu ki riu pau khmat ka khai ka pateng ka perthei hadu ki tingshop ki puron ki film bat ki nong yele kai ba pher nadu ki khna puli hadu ki riu pait ba kila penlong ka yoga kum ka benta ka jing im jongki Nganget bapin kwa ban yo I ka jingnang kiyo ka yoga habaro ka wei ka perthei. Parlok hakani ka por ngalayo jingtim syapang ka buit thamai bala penlong hakari bat syabar haka bayadei ba ka sngi yoga. Ka wei na kini ka dei ka guarding ring. Ka dei ka program ka bapher bha. Hakani an rakhe ka jingyat tawer ka sngi na ka wei ka benta ka perthei sya ka wei pat. Ngin sa pedeng sngubha lengba ka yoga. Kikam kari India hakaleng kiri ka perthei kin penlong ye ka program yoga hakapor mi kasngi katkum kapor jongki ka jingya lentina mi ngi syasap ngi kan beteng kumne bat kan nang yai beteng kumju ka jingpen I kini ki program kan long ka wei hadin ka wei kan long kum ka jingya mare relay haka yoga phiru phinsala ban yo I parlok hagani ka por da ka babu jingmut ye ka Amrit Mahotsav hakari ka International Yoga Day an penlong haki nyup san teli ki jaka bakerpang kari Hagani ka sngi Shibuan ki seng bat ki nongsong shnong ki penkre ban le ka ba kerpang hala ka jingla haka jaka jongki. Nga kentu ye pi kumju ban rakhe ka sngi yoga. Hagani ka por jiet ka nuguno ka jaka ka nongba jongpi ka shnong rit ne ka shnong kendong ka balong kerpang. Kani ka jaka kala ban long ka temple ka barim ka baja ka jaka jengok kai perthei lane kala ban long ka jaka kring ye kinongwan jengok kai perthei
lane ka wa bapau ka pung ne ka jaka den kani rengkat ka yoga kan ra shakmat ye ka jingpen itu yeladi haga jaka bapidon menta ka jingnyo ba shispa sngi shapang ka yoga kalasdang lane ngala ban ong ka program bayade ba ka jingpen kre shimet ba ka jinge trailang kaladep sedang lai benai menshua kumta kaladon ka jingkiu shispa sngi ba nyup san sngi hadelhi kaladon ka jingnyo ka basan pho bala penlong hasiwa sagar asam bat arpusan ha hyderabad ngakwa epi ban pen kre na ka benta ka yoga ngangej ba baro na pi pinya shimbenta shit rahma ka sngi yoga bat penlong ru eka ka benta ka jing im ba man la ka sngi parlok khindiat sngi bala deb ngalawan na japan hapneng ka program ngala yo kalat bani kendu ekiriu pau khmat ngakwa ban kran chapang jongki bat pi hakaman ki bat wala ki dei na kari japan ki don ke jinge jan bat i bha ye kari india uwe ne kini ude u hero sushi koike u art director bapau phin sngo kemen ban tip bawla direct ye ka mahabharat project kani ka project kala sedang ha cambodia bat kala ya lenter hadu khandai snem u hiroshi koike ulale ki ei ha ka rukam ka bapher man lau snem u julet sekiri ka dauba asia ban penmi e ki benta ka mahabharat rengkat kiri don sab bat ki kaitor hangta lengba kani ka project ulala ban penmi bat pen i pajba hakiran san haki khandai tili kiri bakan thop ye ka india cambodia bat indonesia u hiroshi koike ji ula wanra ya baro kiri don sab ki badon ki jinge dei ba pher hakirukom bat ki sapten rai ki thain ka doba asia dena kani ka daw ba ki babun ki rong lala banyo i haki kam ki jong u kinong ishimta nakari indonesia thailand malaysia bat japan kila penlong kham itnat lengba ka jingshat java balinese bat shat thai ka benta bekerpang jong man la kinong ishim benta ka de shapang ka tin ten rai jong ki bat ka jingshat ka long ba itnat ka ba pen i ka jinge pher ka sur jing ruai ka ba penlong i ka ni ka jing pen i ka ba em ka jing thmu hi ka long ban wan ra shakmat i ka jing kerpang ka jinge pher bat ka jinge emlang ha ka emlang ka salang bat kumnu ba ka jing suk ka de ban long nalor kini ki wei pat ki arngot ki brio ki bangalai kendu ha japan kilong umutso ji bat kenji yoshiji baro arngut kedan benta ha ka TEM production company kani ka company ka dei na ka benta ki film ha ki durshna hi ne ki animation shapang ka ramayan ka bala polite house nem khat khandai spa khandai pulai kani ka project kedan benta bat u director film ba pau ka japan uyogo sako kumba southus nem manshwa house nem khat khandai spa pra pulai ula bana shapang ka ramayana ha ka scene ka banengkong ramayana kalakta e ka mensiam jong u hadin kata ula sedang ye ka jingwat benia ye ka ula puli shipho benta ye ka ramayan ha ka ktin japanese bat shemla sange hangta ula kwa ban bu ha ka dur ki film ba shushna ne ki animation hakani kinong shna ye kini ki film na india ru kila ya rap ye u bat batai shapang ki riti ki culture bat pen i hakani ki film ula yo jingtip kumno ba ki briu ha india ki phong yi ki jain dhoti kumno ban phong sari kumno ban shna pen bet yus nyu kumno ba ki khna ki buram iwe pat ha ka yeng sem ke ei karukom jingkir khu kerdo baro kini hadin lifeus nem menta lashna penwan dor bha ha karukom ka bashai ha ki film shna hi kani ka project kan sadep no shen ki briu ki bashong da ki 1000 mile nangi hakari japan ki bomtip ekak tin bangi kren ki bomtip bha ya ka rukom im jongi ka jing i jongki bantip eka culture jongi ka jinge sha ka buram kalong shisha bade yero bakinong india ki dei ban sngu sarong yaka ki parari ka mantra jong ka jing shakri ya ka imlang ka salang halor ladi ka jing it na ka benta ka imlang ka salang ka di ka benta ka buram jongi shibun ki brio hakari jongi kela shim ye kani ka rukom im jongki haka jing im baman ka sngi jongki ngalayo jingtip shapang uram bhupal reddy ji uparlok basong basa hamarkapuram ha andhra pradesh phinlingo bante ba uram bhupal reddy ji ula ais ngom halut ya baro ke jing kamai jing u hadin ga jing shong thait no na ka benta ka jing nang jing start e ki khun kintei ulala ban penpli hadu shispa tli ki account na ka benta ki khun kintei hapo ka sukanya samridhi yojana bat thep pisa palat arpusan lak hapo jungki haka weipat ka nuksa ka bakum kani ka de hayupi hakashnong ka chora ha agra kadon ka jingkurdu umbam umdi hakani ka shnong la bun snem
Kumta u kunwar sing u nongrep kani kishnong ulalap ya katulong umbam haga jaka jong u bajingai henriu lani hinyu kilometer na kishnong. Kadi kadak jong kejingkimen. Ula perkat balai ai kejing syakri ya kishnong lingba kani ka Henry ladon kam kumba laipo hadu laipo arlak ban penpoi nang ni seshnong. Hadin katu kani por upara khaddu u kunwar sing u syam sing u balawan seshnong hadin kejing syong thai jong u na ka kam sipai. Habola bena syapang kani ula IT ya ka pisa baro bola yo na ka jingshong tight na ka kam ban bu pipe ban penpoi seshnong. Lada don ke badan mensiam shisha ban pendep la ka kamram wa la ka deitang iwe briu anla ban penkela ya kalawe ke imlang salang. Kani ka jing persang kalong ka jing ai mensiam ka bakraw. Ngila ban penkup bor ke imlang salang da ka baya ya ka lenti ban pendep ka kamram. Hakani ka amrit mahotsav ka jing light luj kani ka de banlong ka jingkut jingmut bat ka jing persang baman ka singi jongi bat ka don tang ka we ka lenti ka kamram bat kamram ki parari menta haka man ki bat ngilay kren shibun ki benta badon kam bayade bat ka imlang salang baro na pila a jingmut ba biang tam bayade bat shibun ki mat shanga bat haka jingide bat ka jingi kren ban ya shkmat bat wat kelet ban pha ikijing a jingmut jong pi na ka benta ka weipat ka man ki bat Kumbalong menta ke program bayadei bat ke amrit mahotsav ke jinglai duit kalong ke wei na ke ba phi shim menta pide banya thu yanga shapang gata ngayai ap ike jing ai jingmut jong phi haka namo app bat mygov haka wei pat ke puar ngin sei kendu pat bat yakren halor ki ju ki phang bayadei bat ki parari sumar bhaya ladi bat ikimrat saudong jong phi hagani kaliur pide ban beteng ban pendep iki kamram long briu da ke ba penyo jingbam naga benta kimrat bat kisim ken mau yekeni kublai shibun